khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong shnong ka shnong Jatah Nonglyer ki la mih ban pynkhuid ïa ka ïew Jatah kaba la sahtah bad jur da ka jingjaboh. Kane ka sienjam ka dei kaba la shim da ka shnong namar ba ki jaboh jabain ruh ki la buh jingma bad tuid wat sha ki tyllong um bam um dih jong ka shnong. Hadien ka jinghap slap bad pynthut ka suiñ bneng, ki nongshong shnong ka Jatah Nonglyer ki la mih paidbah ban pynkhuid ïa ka ïew bad ki kyndong kynshrot jong ka ha ryngkat ki jingda slap da kaba kup jaiñjri bad knup. Ki jaboh jabain kiba la sei, kynthup ki plastik, la lum nang shi jaka bad rah sha jaka ba la pynkhreh da ka ophis jong ka Mawkynrew Block. Haba ïakren bad u Rangbah Shnong u Bah Phamkos Nongbri u la ïathuh ba ka ïew Jatah ka dei ka ïew kaba la pynïaid da ka Raid Lynshing bad ki nongshong ïew ki pynkhuid tang ïa ka ïew bad bret pathar ïa ka ñiut ka nier shadien ka ïew, ha kaba ki jaboh jabain ki poi ruh sha ki jaka rep jong ki nongshong shnong. U la ïathuh ruh ba ki jaboh jabain ki tuid wat sha ki tyllong um bam um dih jong ka shnong kaba pynjaboh haduh katta katta namar la shu bret sha ki wah kaba ki paidbah ki pyndonkam ban sum ban sait. U la kynnoh ruh ba ka Raid ka la ibeiñ khlem phai khmat satia haba ïadei bad ka khuid ka suba jong ka ïew Jatah. La ïathuh ruh ba ka Raid kam shym la pynbiang ïa ka jaka theh bad pynlang ñiut bad kane ka pynlong ïa ki nongshong ïew ban bret pathar kat shaba lap ba shem. Kane ka shnong ka hap ha ka jingpeit jingkhmih bad jingsynshar jong ka Raid Lynshing kaba hap ha ka Khyrim Syiemship. Haba ïadei bad kane ka jingpynkhuid ïa ka ïew na ka liang ma ngi kum ka dorbar shnong, ngi la shait ïakren na ka por sha ka por bad ngi la phah bad ngi la shait ïakren ruh ha ka dorbar jong ka Raid. Khamtam na ka liang ma nga nga ba la long sordar teng 4 snem nga la bat. Nga la shait ïakren, la shait tyrlain bha hapoh ka dorbar Raid. Bad ha kine ki por, bad nga bun sien na ka por ba nga dang long kum sordar nga la phah rah ïa kane ka ïew. Ka jingshisha ba la ong sordar shakhmat, nga la phah rah ïa kane ka ïew namar ba ka jingdon jong kane ka ïew ka long ka jingduhnong kaba khraw na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong. Namar ba phi tip mynta ba ka dei ka pyrthei, ka dei ka ban leh ïa ka khuid ka suba. Te bun sien hadien ba ngi la wan tu napoh block, napoh district, ki wan ban peit. Hynrei ngi la peit ïa ka shnong jong ngi baroh sawdong, ki ong ka la biang. Hynrei mar shen ngi poi ha kane ka ïew, ki khlem kren shuh, ki ong ba ka long ka ïew ka la jaboh palat. Bad ha kata ka por ngi sngew ngi don ka jingduh kaba khraw. Te nga ha khmat ka Raid nga la ïakren ong ba, ha ka jingshisha na ka liang ka Raid ka la ïakren ong ba phi dei ban kmen ba don kane ka ïew, ba ka jingïohnong na ka liang ka Jatah ka long da ki klur. Nga ong hap shuwa phin kren ka murung ba phi dei ban tip ïa ka jingduhnong pat. Namar ka jingduhnong jong ngi ba na ka bynta ka jingdon jong kane ka ïew ka long da ki spah klur haba nga kheiñ. Namar ba u briew haba buh ïa kano ka lyngkha, u dei ban sumar khuid ïa ka. Khlem sumar naei ban ïoh bam. Te pynban na ka liang u Raid u khlem patiaw ei ei na ka liang ngi kum dorbar shnong. Te ngi la shim ïa ka sienjam kaba khadduh ba mynta ngin pynkhuid ïa ka. Bad nangne shakhmat ngin nang ïai pynkhuid. Bad la don kano kano ka lad ngin sa nang shim ka jingkitkhlieh na bynta ka khuid ka suba. Bad ha kajuh ka por nga shu kren khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka phang. Namar ba ka jingshisha ngi don, la don artylli u sordar Raid ba ngi la tip. Mynshuwa ka por ba dang long uta u sordar Bah Ngerson Rynsiang. Te ngi sngew ba kata ka jingdon uta u sordar ngi sngew ngi don kum u kpa ba ïeit ïa ka shnong ka thaw, uba nongba synshar hok ïa ka imlang sahlang. Hynrei hadien ba la wan bad kiwei ki sordar Raid, hynrei hangne ka shnong jong ngi, bad khamtam hangne ïew ki la pynlong bad ki la buh ïa ngi sa tang da ki jingtim suda. Kumba phi ïohi shakhmat mynta ki don sa tang ki plastik, ki don sa tang ki jaboh jabain, hynrei lada phi peit ïa baroh sawdong ngi ïa ïew, wat tang mynta ym nud shuh namar ki don tang ki paiñkhana suda. Te khamtam lada ki don ki paiñkhana namar ngi bun sien ngi shim ïa kane, da wat ha ka tyllong um dih, bun sien ngi hap, ha shuwa ban tyllong um hap pynkhuid shuwa ïa ka namar ba ki briew ki la leit ban paiñkhana hapoh um bam um dih. Te khamtam ngi ka um bam ngi long kaba long baroh shi shnong ngi im na kane ka rud ïew mynta. Ba im baroh shi ïew baroh shi tlang. Te haba ïadei bad kane bad kajuh ka por nga sngewbha ban pyndem jur ruh ïa ka Raid. Kam shu Raid ba bat ba peit ba khmih. Namar kat ka Raid hato kam shu Raid ma. Bad kam shu snei lem ma ïa ngi ki nongshong shnong na bynta ban shu ïa im hapdeng ki jaboh jabain. Haba ngi na shnong ngi katba lah ngi pynkhuid. Te ngi poi ha kane ka ïew ki long ha shnong jong ngi. Ka long kata kaba dap tang da ki jaboh suda. Te bad ha kajuh ka por sa ban ong ba U President Raij u la leh ïa kaei kaei kaba la long leh pyrshah ïa ka imlang ka sahlang jong ngi. Khamtam kum u President Raij u dei ba peit ba khmih. Te ïa kine ki nongïasoh Raij men ong wat kat ka ïew, wat tang ki parking kali kum don. Wat tang ki paikhana kum don. Wat tang ki ka ban pynlang ïa ki ñiut ki ñiat kiba ngi pynkhuid na ïew kam don. Te kawei kawei ka ïew nga i ba kita baroh ka biang lut. Te kum phi tip ba kane ka ïew jong ngi lada phi i ha ka por ïew, ka ïew ka long sang da ka ïew ki nongdih bad ki nongkhalai. Bad ki ktien sih ktien sang ba mih har rukom. Te ngi kum ki shnong ngi don ka pynjaw ummat bad ki surem ha phi dei ba kane. Te ka shu men ong ba ngi sha ka Raij ha kano kano ka kam haba u wan na shnong ha kynmaw ïa ki Raij ba hashwa. Hashwa ba un leh kano kano ka kam ba rit tam na haduh ba khraw tam. U da ki kynjoh bad u da ïadon ka jingïamir jingmut bad ngi ka dorbar shnong. Te ngi sa ïa long kaba biang na ba biang tam ka ïew mynshuwa. Te hadien ba la wan na u Sordar kano kano ba u leh u shu leh donbor bad u leh trai khlieh. U khlem pyntip ïa ngi ka dorbar shnong wat tang shisien ruh. Namar kum phi i ka parking kam don, namar ka parking ba leh pynbeit ka dorbar Raij ruh. Te la por u wan shna ïa ki dukan u khlem kynjoh ktien ïa ngi. Te hadien ba la shna ïa ka dukan u shna la ka shna kumtu ka teng teng ka sngi ïew ki don ki briew ba ngi ong la don ki briew ba shah ïuh ha kali ruh. Tang ba pli ngi da sngew don bok bad ba ngim da long haduh katta ban ktah kata ka jingmynsaw, mynsaw mala ha ka jinglong briew. Te mano ban peit ïa kata lada dei ban peit ma ki shnong ki la bun bah ki kam kiba long ka ktah ïa ka im briew ruh. Namar ki ïadoh, ki ïashoh, ki ïadat. Ki byrngem ba ki don beit sha ïew namar sien ba lait ka kiad ka khlai te ka don beit kita. Te na ka liang ma nga nga long kum u shnong bad nga long kum u bar shnong ba ïadon bynta lang ha ka imlang ka sahlang. Bad kum u Sordar ba la bat ha shuwa nga la shah ïa byrthen bha ïa kane namar ba shuwa ban leh ïa kano kano ka kam phi dei ban pyntip sha ngi ka dorbar shnong khnang ba ngin ïadon bynta. Ka jingïadon bynta ka long ka bor. Haba ïakren ïa kane ka jingïatreilang ka dei ka bor. Te lada kiwei kiba wan nabar, lada u Syiem lane u bakhraw, lada ong tang u Syiem ba dei ngi hap u Syiem Khyrim, lada na Smit un shu wan shane um tip ei ei bapli. U shu tip ba dei tang ka hima. Te wat une u Raij u long ha kajuh u rukom. Te um dei ban leh te ïa kano kano ba u dei ban leh, u shuwa ban leh ïa kano kano ka kam u hap ban ïa jingmut bad ka shnong khnang ba ngin lah ban pynjait beit pynjait lynti ïa ki kam ki jam bad ka khuid ka suba. Na ka liang jong nga nga long tang kata ka jingkren. Ha kaba ïadei bad kane ka ïew ngi na ka liang ka shnong ngi la ïa pynbeit da ka dorbar hi baroh kawei ban ïa mih kynthei bad shynrang na ka bynta ban pynkhuid ïa kane ka ïew namar ba ngi i ba kane ka ïew ka la long kaba jaboh shaba palat. Kane ka ïew ka dei ka ïew kaba la pynïaid da u Raij. Te ïa kane ka ïew teng teng ki pynkhuid tang na surok bad na kine ki lynti kiba ïaid briew. Bad ki lum na kane ka jaka ki leit theh shabar jong kane ka ïew kaba mut sha ka jaka rep jong ki para shnong jong ngi. Bad sawdong jong kane ka ïew ki don lai tylli ki wah umdih. Ha kata ka wah umdih teng teng ki wan poi ki jaboh ki jabaiñ. Bad ki nongwan sha kane ka ïew ruh ki paikhana dei sha kane ka area jong ka shnong kaba mut sharud jong kane ka ïew. Teng teng kine ki nongrep ki ud namar ba ka jaka rep jong ki ka don ha khap jong kane ka ïew. Te haba ki leit pynkhuid ïa ka ïew ki ïuh hapdeng jong ka paikhana jong ki briew kiba wan ïew. Te namar ba ka dei ka rep jong ki kim ïoh sa khlem da pynkhuid ïa ka. Ka long kaba i jaboh haduh katta katta namar ba ki lum ki lang nangne ki leit theh lut ïa ki jaboh jabaiñ baroh sha kane ka phut kaba dei ka jaka rep bad kaba dei ruh ka umsait ka umsum jong ki nongshong shnong. Namar ba ha thiah rum kaba don ka jingkieng ka dei ka jaka kaba ju sait jaiñ ki nongshong shnong bad kaba ju sum ju sait ki nongshong shnong. Te kumta ngi ïohi ba kine ki jaboh kiba na ïew baroh ki leit tuid sha kane ka wah. Ka long kaba i jaboh haduh katta katta namar ba u Raij u la long kumba la ibeiñ leh, ibeiñ ne ibeiñ ïa ngi. Um ju peit ïa ki jaboh jabaiñ. U ïeh beit bad u theh beit sha kine ki dong ki lad kaba ngi ki nongshong shnong kaba dei ka jaka rep bad kaba dei ruh ka jaka kaba sum kaba sait ki nongshong shnong. Kumta kumba la ong shakhmat ïa kane ka ïew ki pynkhuid beit tang ïa kane ka surok bad ïa kane ka lynti kaba ïaid ki nongwan ïew. Ban ong shabar jong kane ka ïew, kham shadien jong kane ka dukan kaba ngi ïohi mynta, kane ka dukan ja, ka dukan die jingdie, kaba mut sha kyrpong jong kane ka ïing ki leit theh ïa kine ki ñiut ki ñier, naduh ki plastik, ka sla bad kiwei kiwei, ki leit theh lut shato. Bad ki briew ruh kiba wan kumba la ong shakhmat, ki leit pynkhana beit sha kado ka jaka, namar ba ïa kane ka pynkhana kaba u Raij u la shna um ju pyndonkam ei ei ruh. Haduh mynta kam pat don. Na ka liang ka Raij kim pat shna ei ei ruh kata ka jaka ban ong ban theh ïa ki ñiut, ban pynlang ïa ki ñiut. Ki shu theh pathar beit sha man ki dong jong kane ka ïew, mut sawdong jong kane ka ïew, naduh khlieh haduh trai, bad sha krung sha kruh jong kane ka ïew ki leit theh beit ïa kine ki ñiut. Ïa ka jingdawa ngi la dawa, ngi la ïakren hi ha ka por ba long dorbar, ba long dorbar ka Raij. Ngi la ong ba ka jingjaboh jong kane ka ïew ka long kaba la palat. Haduh ba ki nongwan peit, ki nongwan khmih ki la isih te ïa ka jingjaboh kaba mih na kane ka ïew. Te ngi la ïakren ruh ha ka jingshisha ba kat ban ïeh beiñ ba kine ki jaboh kin wan rung sha ki shnong lane sha ki jaka sum jaka sait ki nongshong shnong. Ngi la dawa ruh ïa ka Raij ban rah noh syndon ïa kane ka ïew. Pynban haduh mynta kim pynsngap ei. Namar ba ka Raij ka la shu ïeh beit kumne, te na ka liang ka shnong bad ka dorbar shnong hi baroh kawei, nangne shakhmat ngim lah shuh ban shah ban shu peit. Hynrei ngin shim ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynkhuid noh ïa kane ka ïew. Ngi na ka liang ka shnong ngi la pynbeit ba ngin buh noh ïa ka signboard bad ki nongwan ïew kin peit ïa ka signboard, bad ngin mana ruh ïa ki nongshong ïew ba kin ïarap lem ïa ngi na ka bynta ban buh bha lane ban pynlang ïa ki jaboh kiba dei kum ka plastik, khnang ba ngi kum ki nongshong shnong ngin suk ïa ka ban pynlang, ban lum ban pynlang ïa kine ki jaboh kiba mih, ban pynlang beit shi jaka, namar ba ka don ka jaka kaba ngi la pynkhreh ban buh kyrpang ïa kane ka plastik. Kam don ka jingïapynbeit lang bad ka Raij, ngi la shim beit da ka dorbar shnong kaba tang ka shnong hi ngin ïa mih kynthei bad shynrang ha kane ka sngi ban ïa pynkhuid ïa kane ka ïew, ym tang ïa ka ïew, hynrei ïa ka shnong hi baroh kawei.